nong tong do kha ki ba shisha kim ju bu sekendong ya kejar jongki ka Bible study ka ba piyo ka long ban ya rap ya pi ba pi pendon kam ya kejar jongpi lese hagini ki snem ki baladem hagini ki tiyo baladem ki benai baladem ngim boy perkat ban pendon kam ya kejar ka ba boleh lai nama hagi ski ka ba khado shibun ka banong atrai ngalale igata hanai trai wong klem pi klem le igamon go jonga ngadang ya kren bat ki briu go rangba hagini ki ski ngong ka top ka banung kong tam ka mon go jong oblai ka ba hakli tam ka dei ban pashajar ban job bi ki men simba godor shagi hima ka jong oblai Hanai bon nangi ki kon kustan bon ki balang ki shubu ya ga jar sekendong kalem da pendon kami ka nagatadaw ka Bible study ka ba pinyo kan ya rap ya pi ba pin ke kendit benru ban sei biang ya ga jar ka ba kan jaman sim ka ba boleh ai ha ka jim ka jopi ban pendon kami ka ba ha pi pendon kami ka ngako ban ong ya pi utrai under shem sia ba shikadai